To mynta ngan wanrah ïa phi khyndiat shaphang une u rangïalehkai jong ka ri England, u Jude Bellingham, uba ïalehkai mynta ha ka club Real Madrid. Khublei phi ki paralok ba sngewtynnat ban peit bad ban kyrshan na ka por sha ka por, sngewbha ban share bad like bad subscribe ïa kane ka channel. Ïa u Jude Bellingham la kha ha ka 29 tarik bnai June 2003 ha ka nongbah Stourbridge ha ri England. Ka kyrteng pura jong u ka dei ka Jude Victor William Bellingham. U la san ha ka longïing kaba ïeit ïa ka football. U kpa jong u kyrteng u Mark, uba dei u nongïalehkai bad uba trei kam pulit, katba ka kmie jong u ka Denise kaba trei ha hospital. U Jude Bellingham u lehkai kum uta u rangïalehkai pdeng bad ka jingkiew kloi jong u Jude Bellingham ïa ka jingïalehkai ryngkat bad ka jingkyrshan jong ka ïing ka sem jong u ka la bud ïa ka nongrim na ka bynta ka jingjop jong u ha ka lawei. Kumta ha ka rta kaba 16 snem u la long u nongïalehkai jong ka kynhun ba nyngkong jong ka Birmingham City ba la phong ïa ka nombar 22. U Jude Bellingham ha u bnai July 2020 u la shim ïa ka sienjam kaba kongsan da kaba soi ïa ka club napoh Germany ka Borussia Dortmund bad kane ka club u la mih madan 132 sien bad u la thep 24 gol bad u la ïarap 25 tylli ki assist bad u la ïoh rah ruh kawei ka trophy kaba dei ka DFB Pokal ha u 2020-2021 bad kane ka club Dortmund. Ka jinglehkai jong u ka la nang kiew, kumta u la ïoh ban khur ïa ka khusnam Golden Ball ha u snem 2023. Ban pynskhem ïa ka nam jong u kum uwei na ki nongïalehkai ba pawnam tam hapoh Europe, u Jude Bellingham ha kaba u lehkai nyngkong eh na ka bynta ka ri England ha u snem 2020, u la mih madan 44 sien bad u la ïoh thep tang hynriew gol. Hynrei ha u snem 2023 u la leit pynsngew noh bad ka club radbah jong ka ri Spain ka Real Madrid da kaba siew haduh 13 million bad u la phong ïa ka nombar 5 bad kane ka club. Kumta u Jude Bellingham bad kane ka club u la mih madan kumba 156 sien bad u la ïoh thep gol 44 gol bad 41 tylli ki assist. Ha ka jinglehkai jong u bad kane ka club u la ïoh rah bun tylli ki trophy namar tang kumba lai samoi hynrei u la ïoh khur kumba san tylli ki trophy bad kane ka club kum ka Champion League bad ka La Liga ha u snem 2023-2024, bad ka Spanish Super Cup, ka UEFA Super Cup, ka FIFA International Cup ha u snem 2024. Hynrei mynta u dang ïai bteng bad kane ka club Real Madrid ban lehkai. Kumta haduh mynta u Jude Bellingham u la mih madan kumba 328 sien bad u la ïoh thep 74 gol bad 66 tylli ki assist ha ka jinglehkai football jong u baroh. Khublei shibun ba phi la pynlut por ha kane ka channel jong nga bad ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.